Ki nongelam juga Hills Farmer Union hani katsengi kelalej bani kendu yau Chief Executive Member ka KHDC uba Shembor Lang Renja bandawa pendu no ya kejing ot kilo ya kimarem. Habakren berkilat patai kebor na kaliang Presiden jong ka HFU uba Komandar Shangpliang ulaong. Ba kejing ot kilo kimarep kalong kejing syak knyon ben ya kinong rep namar kata don kimarep ki bampurru hanrei ki ot kilo hi kumjo. Ulaong ba kejing ya kendu yau Chief Executive Member kamsim la penhun satiai kenong rap tu namar kadon kejingga kawang keti apedeng sorkar bat ka KHADC dag ba keno iwe ya iwe bat kumta nagleng jongki dag kejing bitar gelong ba watle politics ya kakam kam yap jong kenong rap ka jingwan jungi kum ka union ka Hill Farmer Union bani kendu ya UCM kidon buntli ki mat tanrei kawai ka ba kam hakmat du kadai ka jing syaot kilo jeng kimarep try wat nakling jeng pi kinong thok kubor la ya thaj bania ya sengau gaju skaju namar bunsin ngelawan na la kalong haka isi ke barim na ani isi bamenta kadang sin baningkong dan rei ha ke isi ke barim la bunsin namar balai ke jing ot kilo ya kimarep kadang teng hadu menta ti kawai ke ba ha kawai ke benta ngi sengau ba kalong ba don bok hi ba nakling jong governor ula ai jing menjur ya ka ai ban khang ya jing ot kilo ki marep dan ri menta nakling jong ke council kalapan kre ya kita ki ai ki kendon kumno ban pentri kam halor kita ka ai kaladon ka ai dan ri ki empat don pada kita ki rule kita ki kendon kumno ban pensitom ya no ot kilo kumno ban bu iki breu mono ban bisyar ya kata halor kita ki kendon ban khang ya ka jing ot kilo menta nakleng juga council CEM ulaya thu ingi ba yakini ki rules ya kita ki kendon lada pha syaka government na ka benta banyo e jing menjur na ulat menta kini ki kendon an ki don ha ka DCA department district council affair te ngila ong ya CEM ba un penstet ikne kam te nakleng jung uru ong ba un saya keren bat kasorkar ba kan penstet no ban pha syo governor nak benta ban yo e jing menjur sakawai pada ngi ong kumne ba hoi to kita ki an kila bandang simpor ban yo e jing menjur dengi ong yo CM at least lak nuk nok di bandang pha no iki kulit ki jongpi kum ki enforcement bat kini kitai ban ong yek tu kinong hi ba kimdai ban 4 kilo de nakleng ju ya kata uklem ong ban ai ke jubab ke basyai de hendrei ong ngin saya perkat ya kata de kabakam kongsan hi bunsin hingi saj ong ye kinong khayiro banai ot kilo ase namar ba kador ti yabu kanya kador katno henri ba pin ot kilo kalong ka jingdu nong yang ye kinong rap ani thu ipi mentale lei usnem ka jingdu nong kalong syaba palat dang shen ngadang wan sekti thain nong kliu habang la khen jing khen ya ka jingyo ba ka jing penlut kum ka nuksa habang la khen ya uni muli na ka 1000 kilo banyo ngumur padang naka 1000 kilo ke ba ki nongrap ki penlut kalapoi hado 10,000 ai te ka jing thiet pada jong kinong khayi namar ba utat kapoi tang haki lai hajar saujar mu ka jing du nong kapoi daki san hajar riwajar te ladak halor kata kadon sekani jing 4 kilo kalanang jenjar susu ya kinong rap te katahi kedai ka main te ngilaban ong ba kene kijing ya kendu kalong ngilaban ong ba ngim sngohun ya kene kijing ya kendu mentakasngi namar balai ba kam simdon keno ka jing kular ban pendu jing 4 kilo kawai usiam kurensai ong ba hap ap ita ki rule na ka DCA bat habangi kerpat ban nang bu no iki pulit ru yong ya ketangis nang perkat ngilaban ong ba kene kijing ya kendu ngim sngohun ngidon be tang ka jing kerpat ba sange no kejing 4 kilo bat ka district council lada long ka bala pha no ye kita ki pulit bakin nang check wat lada kata ka an kam padon ya kabedi bat ki ki an kum ban ra shu iki yeu haki shinong ki thau bakan biang nang taban penbiang ye ki kum ka yeu ka hat ke di ban long ki bakhoi lade bandon ki ngilabu kita tiya kata CM buang ba ka council kadon pedeng kejing duna pisa tan ri mala kataru kin saya perkat ke ai bakede ban le nak mta ka bah jong kinong rep bat kham taman punya ita ki yeu ki ha baik menta wat ya usok menken ru ba song hetui plastik iba khoj pha judon jing puat wai ru ki ot te
kala bandon WR cubukum sok sau la bandon uba ngemong namar hak bla tep kum tu la bandon uba pait no gem tai te hendrai ba phin ot pada sipo no ka sispa kata kala long kalong be ain ken hangi kalong ka jingdu nong temudur using lele using umju pait khan umju long ban da tep ru khamne kum tu te uturu ki ot be sipo te menta lada ka dei hak por ba rem dor lele using kum si la darem datar ngim kwa hiru bapin ot kilo dan rai subu mentakum haka sispa kilo udor don bagi yo sispa tingka te la daki ot sipo kilo kemut si hajar ni la duno te kum kita ki ite kadai be kejing ban ban hi te ngamtip mano ban sunguthu ye kejing kinong rap te ngi kwa kadai ke kubor ka basai la kalong ka district council la kalong ka state government wat yale politics pen debate ya ka hok kejing dawa jong ni kinong rap ngim kwa ba ka district council kan blame ya ka government at ngim kwa ba ka government kan blame ya ka district council na ka benta jong kinong rem kwa ba ngim kwa ya kata ban ong ban ya kawang keti mapi na ka benta jong ni le ba ya ka bang ngi kwa lada long lada mla le ite ngin le bumno dan rai ngi la shania ngi la jit ikinom mikmat ngi la jit iki MLA ngi la jit MDC ngi khmi nanti bakin pe na ka benta jong ni kinong rem ru hoi pila ban pet nam ta kiwe ro te hendrai kastiat jongi ki babun hi ki dei kinong rap te lada pitrai bha nam ta kinong rap katno katnong ka jingker ko nam ta ka jela ka jongi namar ba lada pia krani ka jing roi jing par katno kanoro lada unong rap udang serdap unang hiar pinom ngimla hiru ban kiu ngimla ban ong bala kiu namar pila ban kiu kontraktor pila ban kiu kinong hikai pila ban kiu ki nong tre sarkar pila ban kiu kiwe lada kinong rap kinang hiar habdu prabu persen kemut ka setiap jungi kan hab te ngikwa baka sorkar jela baka district council kini trelang bat ngiru ngin ai kijing trelang ban penurlong ya kini kijing ki jungi kum kinong rap ban penbaik no ya kijing jungi kum kinong rap te kata yo le se kwa ban tular hangtu yo le se kwa ban study bha ke ek badi ban le te ngi shaniai u ba unsa le se unsa lum ye ka jingelang ban stu bha ban ni nginget ba unsa pha ye ki police enforcement ban bu aki yau ban pej ba kan nom don ka jing wat kilo bat kam dei ka ba bai ai ban pha ye ki police enforcement alani wat ye ki ya wat alani wat ye ki breu jong ka ni ka wait and measure na po ka state government bakin pha yo bakin bu kam dei ka ba bai ai te ni kwa ban nak leng jong ka sarkar kan pha na leng ka discourse kan pha nang ba kan nom don ka jing le ban ye ki no rap namar pi PD bersuk tu bah nak leng kipai ba rong kwa bakin suk tu namar ba kumno ki le se pi ong ba beli unong rep u ai ot kilo te ki ong don ki no ki ba ong ba u ngias tu jing mut ba usha ban ot hi mudur la wan ra na shnong hayo kumnon le pen phai biang chate la long kumba pi la long blackmail te la blackmail yo nong rep ban ong ba ada pi ai ot dengan tiet ada pi ai ot kenom tiet namar le pen phai biang kumno wan ra kanang ujur hayo ban yo tiet banyak tiet kau, banyak tiet kimlo, banyak tang banyak tiet iwai kopi kulom nam tai ki kun. Te kata kai, te kamdai re ba ong bono rep ai ot kilo, nrei ka bom ban se kai. Te ngikwa ba ya kane ka kam. Ndai kan ban le ban yunong rep. Ngatrai kitu ki ba kamai ro na kane ka jing ot kilo ngam trai ba kin long bha, long miat ha ka kamai ka ji ka jong kiro. Di ban setu ba ya kata. Te kindat lamar kan jing dawa jong pisa ka ba Islam ba. Tu PE ba kan ka isi mentakan la train penolong kan ka jung dawa jong pisa. Ngi khmi lenti ba hoi kumbang ong kinang pha ita kulit kata ka jing kerpat jing ngi khmi lenti. Hadin bakla approve la menjur ya kini ki rules te ngej scam ba on la ban petrekam namar kini ki rules kin sa batai ken. Kumno ban kem yo tau no 8 kilo, kumno ban set, kumno ban fine lane. Kino ki bentang ngej scam bala dep kala dep batai syai he gitu ki rules ba. Anle kumno ya ki ba kum kita ki breu ki ba 8 kilo. Yang merudak ong bukan bukan karung 1 kilo deh. Bukan bukan neng rem dengan jela 1 kilo kayak kata. Kata pi ka long ka jing ngiru ngim sung thu ya kata balai. Namar ba ya ki tu ki phan bawan na shabar kum ong mapi kim 8 kilo. Tinggi lalai ya kendu itu ki dekaro chisen hayo. Bunsin jing sang lalai ni ong balai 8 kilo. Tinggi ki jubab yang dekat khar ki ong ye to niam he. Kabamut kadai ka karukom ke jongki hana ban 8 kilo mdon an kum kata ye to niam he kon se niam he batai bhaiya balai phia 8 kilo te ki khasiru ki 8 hi ki khar ro ki 8 hi te ka along ke jing e
bang isu tu bang kena kejing 4 kilo lah selamba mah dari kejing keduk jupi nak kekuar pia kenduk pi ai rekat kejing mut nak kumno ban like kena 4 kilo na takadau bro sikata ngi syuan bet ban ong bato penduk no kejing 4 kilo rei nadu arjar kat prater ni lakwa bakan da dono da ka an dan na takadau ka district council haka isi ke bamswa ke lapan krek kene ka an na kamentaban kang persya kejing 4 kilo bat kumbang ngalong yepi kila da pa syaka state government la pa governor la dep approve Ladon ka an menta. Teh ndrei halor kita ka an pade ki di bandon sa kita ki rules ke. Te yakini ki rules menta ka file ka don ba ka DCA nge scam ba ka DCA kan pa no ulat nai ka approval kenang ba la no ban petrikam ya kene ka an. kecipuar kena ka an trikam Ata ka daw ngim tip ka ngi kmi lanti ba ka state government ba ka district council kini trelang nang bakin yo pa no show governor ban ai ka jingmenjur kumbangal ong ipi ngim kwa bakan don ke jingele politics Henry dai ban pa no marmar ya kan ka an kenang ba kan long no ka an bat kin sinran kan gitu kinong 4 kilo ro nomor la don ka an de men hakane haki snem bala da piru kin ma ngila kiam yu yu kharo ba 4 kilo yu biskot adu lo 4 kilo labun tu la mar la don ki ton te ka jing 4 kilo klapoi da ki praspa knes pa kilo Henry dang ngila kem ngila bu ro ha kmat usim lim habau bishar mlale air wong ngene tem don an de usu pelaj no be te ka bom don ka an de mentang scam ba la don kene ka an te le se la ban pen consider ki kum ki nong tu ru ke le se ngimtip ya kata te la sen bala don ka an pade kala ya kat kum kata ka an